Ka KSU mentah ka sengi kala lej ban IT da ka Dorkhas, baroh ke lai pun ngut kinomi khamat pat ba ka beri hinyo trap, kum shi benta ban pynpoi kini kinomi khamat ban kren bat pun sngowi ki santali ki mat jingdawa, kiba ka KSU kala bu khamat ka sorkar jalla, khamtam ba ka Dorbar senrai jang ka Meghalaya Legislative Assembly kan stang naduh ka arpu South Tarik mentau benai. Katkum ka kerwa bala phadu Assistant General Secretary ka seng samla pensyai rani layat ho banalor ke lai pun ngut ki MLA na rilum Khasi ka seng kan persyang pynpoi ru syaki arpu ngut ki MLA ka rilum garo. Kani ka jinglet IT ye kini ki Dorkhas syakite ki naumi khamat lai shimbenta de ki dokhat na ki unit ba circle ki bahab ha ki constituency ka ba ki MLA ki mi khamat. Habakaran halor kani ka jing IT ki Dorkhas ka kerwo ka ong baya ki MLA lajit de ki patba bat kadai ka kamram jongki ban kerani ki mat ki jura ki bakta ya kalat yo kam yo jam bat ya ki jing e jong ka jat pen riew baroh ka we. Kumta ka seng ka e ha ka jing start jong ki nong mi khmat ya ka kamram ka ba ki dei ban le. Shu la ong baka seng kan omshong klikti ban yakhi ekite ke mat jingdawa kat ba ka sorkar jalla kampat la ban pentri kampura ye ke jing angnut ki ba ka seng kalabo hakhamat ka sorkar. Hakaway pat kalyang ka seng kala pyntip ba kila shim ya karai ban penlong ya ka sit in demonstration lani ka jing shongkalan mungor la arpu South mentau benai ha umat dur bashiran yang jang uwok yang nangba mar persha bat ka Shillong Civil Hospital naduh kapor khatway ba James stem bat ha ka sngi ba bot bat kata ka arpu santrik on penlong ya ka sit in demonstration saha ki hinyo tali ki district jong ka bri hinyo tram ha ka ba ïadei bat la shai ka sngi ka arpu atrik ka sengkan ombu ya ki nu program jing ya ki khnang bakan om penwet ya ki samla ki ban ya khun ya ka exam LDA bala penya da ka MPSC.